Haka lenti ya chak election nong mi khmat chak yang dorbar thauan ka Khasi Hills Autonomous District Council House nam arja arab sawan wan ki seng san hima ki las dang ban ki kho re ban wat kertong ban penya khon na ki constituency ba pher ka wei ni ki MDC constituency ka bagi pai ba ki phai khmat ba ka dei ka mau khar pen thorum khra constituency ya ka balam mi khmat na du usnam arhajar khat khandai hadu manta dau ba pen sngan NSM jongka congress ubala bat ya ka kam kum deputy chief executive member jongka council kumban supun kan mau boba pensngan NSM ula job ya ke election MDC nakari ka constituency da ka tiket jongka National People's Party bat Pynliem yo ba James ban Basaīawmoit ubreu MDC ka People's Democratic Front ha ka te por ba James ban Basaīawmoit ula mi khmat arsen ya ka te ka constituency na ka khon nyo trap National Awakening Movement ka khnam na do usnam arjar khandai hado arjar khat saw bat arjar khat saw hado arjar khat khandai haswa bo unsha ram no kat bau ba pensngan NSM pat udeu ba mi khmat arsen ya ka mau sanram MDC constituency na ka seng congress kini ki arngot ki dik bele don banta ban thau ya ka People's Democratic Front PDF na lor ki wei pat ki MDC shwa jong ka election MLA arjar khat phra uba James ban Basaīawmoit ulai khon ya ka election MLA na penthorum khra constituency persha yo ba AL hack house nam arjar khat phra hindrai ukhlam la ban job kum joru pensngan NSM ulor ramno kum MLA ka mau sanram hau ba Himalaya sang priang jong ka congress bat ka PDF kum ka party bathmai hakate ka por ka bala job saungot ki MLA hadian ka niu ba pensngan NSM ulai khon ya ka election siteng samoy na Ranikor constituency hindrai ukhlam poi sha ka thong kham hadian kalami ka jingbam ya hab jingmot shu ha ka PDF ha ka bau ba pensngan NSM kumunong sandur jong party ulami bat phetno sha ka NPP bat ya khon ya ka election MDC na mau khar penthorum khra persha yo law paralok kata uba James ban Basaīawmoit uba pensngan NSM ulala ruban job ya ka election bat tang hadian kat tu kan ni por ula phetno sha ka seng congress uba James ban Basaīawmoit pat hadian ke jing ram udang yai ne ha ka PDF ka bala job satang arngut ki MLA ha ka election MLA arjar pulai tat hadu bon e no kam shwa ba ki MLA jongka ka tau ba bantai dorling do ba Gavin Pynliem kin yo so lang no sha ka NPP kat tu kat ni banai hadian ka election Henry ki khubor ki thu ba James ban Basaīawmoit un Syiem ya ka kaput kelyang persya yo ba pensngan NSM dak basyan un ya so no sya ka United Democratic Party ka UDP bot un Pynkhreh ban ya ai rank ya ka election MDC arja apusaw bot un ya le ban Pynliem no yo ba pensngan laraw ba James ban Basaīawmoit un job ya ka election MDC ban wan dak ba Pynliem yo ba pensngan la ban ong bakan dei ka kaput ka bathiang na ka banta jong u Henry ka bakut pat kalong baka syong hau pat ba ka mau khar penthorum khra yano unpha sha ka KHDC na ka ni ka election banwan na markin day tang kini ki arngot ki panya aireng Henry kendang don shu ki panya le ban yo mi khmat na ka ni ka constituency